ki father baro ki ba don lang ki sister baro klem atatin ki nong tre balang bat phi baro ki pa jong ublei rangba kan the samla samhoi bat phi ki heb barid ka tien ka jong ublei ka khot ka wer yangi ban pen ken mau bangilong ki jing thau ba kordor jong ublei bad ublei ula pen kup pen sem yangi da ka khor ka kriam ka jong u ha ka po jong u isaya no ng thulupa lalap ba ki briu kila im ha ka jing im jong ka jing bakla bad ublei ulaling amen sim yano ban pha ublei ulaling amen sim yano ngan yo briu ban pha ban pen bana ban pen bha biang ye ki pat ki jonga kumta ulawat keleng saudong bad ha ka ba khadu ulalap yau isaya nong ya thulapa u isaya nong ya thulapa ula perkhat yaladi ba umlong ubabit ban shim kia ya kata ka commission ka jong ublei henry ublei pat ula penyaj ya u bad ublei ula penslur ya u bad ublei ula penkhuit ya uthli jong u kaju ha kapor jong kajuk jongi menta ladon kam shibun kinong trei ki babha na kamenta ka bris of wine ke jong ublei rei don bun ki ba artatin ngala im magijing milin basniu ngala bam kani katai ngala di kani katai ngala yat sobha bet ke parlok ku jonga kumnu ngan pau perthei ban yeshim menta ya kakam ka jong ublei kumnu pisngo ko pa jong ublei ladang ilong kinong pop lan em bangin yalap ya ka ktin ke jong ublei ngine shimbenta ya ka commission ke jong ublei dangla ne umla la artatin ngila henry ngi don kam shwa ban pen khuit shwa bangin sedang bantre ngi don kam ya gejing ben kre habangi pen kre ublei unsa pen khoi jengi pios ngo na kani gejing pule na ki kitab jong isaya no itulpa ba ublei ulabu yau tau rengading berhem haka sentur jong u isaya nong itulpa u isaya no itulpa umdei ubasniu ndai ban kam pen bit pen biang shishu ban pen khoi je una dong sadong don kam ban yo yakabor ka jong ublei ulalong uba khoi hendrei ublei ulanang ai bor shishu ya u ngios ngo ba la yo i ya gijing yo i pau baka temple baro ka we kala dap daga jain bakhor ba kriam ka jong ublei rengkat bad lai ngut ki angel way sakmat nanta way hapdeng banka ya ki kijat ki jong ublei badru nangta sa way pat kat saba ublei kwa banyaj lasu yaj hapdeng jong kini ki lai ngut ki angel u isaya noi tu pau layu ipau nrai ban kham pen khusu ya u baun bit ban sim ya kakam ka jong ublei hakata kapor ula pen khuit da uranga barhem kai ka jing yeng ka jong ni uranga barhem baharhem ha ka jutang ka batmai uyeng na ka benta ka jong rehem jong umen sim bakhoi Pisngau kumno kon men ko para haba pirwai pi chimbenta da ka donut haba pirwai ya jing ruai ban khot yo men sim ba khoi ha jing ruai no paisngi ha jing ruai jing yaseng
ha ying briu man kasngu try pisngu kumno teng pijau umat denem manu ba penrehem ya pi urenga barhem kumha kapod jong Isaya nu itulupa mdesu daurunga ding hendrei daka ding jong umensim bakoit yaro try yaro try pinsa yo ya kading barhem jong umensim bakoit walada pisong marwe hakamra pia kren badu blay pi khot ya kapor ke jong blay u blay un sapen rem ya ke donut ke jong pi badu blay un sapen shai un sapen yo I pauru ya pi ya ke ke ba pimpat ju I meno ha kapor jong ka mas bakhoi ha kapor jong ke jing mane sakramen but ha ki we baro nakata kadau kon men ko para u Jisu ha ka gospel kat ko Matius kalenong kebasan pi kan mau kumno bau Jisu wang suk ki bakuit kadonut naba kin sayo I ya u blay suk ki bakuit kadonut kin sayo I ya u blay balay u Isaya no ya tulopa yo I ya u blay namar kadonut ka jong u kalong ka bakuit ki jimut jimberkat ki jong u kilong ki bakhoi ti ningkong ka ktin ka jong oblay ka khot ka werengi to ngin long ki bakhoi ngin sayo I oblay ngin sa suthu ya ka mon ka jong oblay ngin sala ban pentrekam baladang ilong ki baduna oblay un sa ben bit penbiang u ben khoi ya ka met ka phat ka jongi bat ngin long kit khot bapaka bani sembenta ya ka mission ka jong u Jisu haka gospel padeng yos ngo ba Jisu ukwa ban ai kji hikai hagi apostol ba kide ban nom yad ya kjing im ban ong bangan kam krau ban ya u Jisu ban kam krau ban ya u konrad kibriu kemdei ban sngothu bakla ba kikwa ban kam krau ban ya u blay kam krau bani ukunran usim ya kenuksa ya kerkom trikam jong kibriu hake juk jong kata kejaka usakri usenran umla ban kam krau ban ya unong hikai lani ban ya ukunran Henry ladeng ipech saudong hakapod jong Jisu don bun kiba kwa ban kam krau ban ya Jisu wada pedeng jong ki apostol ru nreu Jisu wa jing kai wang ngim dai ban le kumta piken mau hakapor ba u Jisu la syatian bishar mano batien bishar khadu ya Jisu soban pha sempat ya Jisu ubayu tu Shus ngomala tus utu putus ne tu jingbam upilatus hajing sisa udon ya kabor ban pelaj ya Jisu udon ru ya kabor ban ailat ya Jisu ban sanar pna Henry uklem penon kam ya kani kabor ka jong uklem penon kam bha balai namar ba usepting banduno ya ka suki kum governor ha kata kapor Jisu wang wat septing ya kitu ki bela ban penyap ya ka met rekam septing ya no ya bala ban penyap ya ka met bat kamensim hadujok upelatus ulating banduno ya ka suki bun kibriyo hagini ke juk kabamantam kilong kemilong kapa ting banduno ya ke kendau ke siap ki kun samla ting banduno ya ke baid bathon ke jongki ki knarit ting banduno ya ki tiar ya kai ke jongki
la gijong gijing ting kinong tre office kwa ya ka promotion klem da day hok te bha ban le tu khnang ban dubla ban yo ya kanong ganti wala da kam day ka bahok kidon kijing ting ba pher ki ba ya day bat kani ka met ka jungi ujisu wang wat nom shapting kam tam e ya uta badon ya kabor ban penya ya kamet bat kamensim bat uta udai ublay jongi nangta susu ublay wong wat nom ting pikam koridor mapi banya kita kisim ying ru ngitip kibriu kidi ha kador sipisa ha gijuk kiba mensua ndre gijuk kiba mentang atrai la khambrem bha ngiu i don bun jat kisim ki rong kiba pher bat kiba itnat bat kibriu menta ki la khamri khambha ya kisim ban ya ki khun la jong bat ya ki ba ying asem ya ki kseo ya ki miao ban ya ki we ya ki bahaying asem bat ya ki parabriu ya ki parabriu la ban bu shabar ya kisim bu shapo ying mdeitang bu hapo ying ndai da jimbam ki babang ki bathiang ya ki parabriu don jing nyo kor shu walak taru ujisu wang kham kordor mapi ban yakim simying tenamar kata ke ka kamram ka banging idei ban le ladangi kham kor de ngidei ban penbena ngidei ban pla ya ujisu hakmat kibriu balada ngile kumta ujisuru uns ahengi uns penkuburam ngi da kabau uns ong koblei kokpa bahabneng nga itu ye ni kong nga itu ye ni samla nga itu ye ni hebarip to subhaban pediang hakahima ka jongme koblei kokpa timano bayo nong mapi bat manga yaro yo try Yaro yo try. Tongin kabrib ke kmat ke jengi sepora ke ni kapor. Tongin rai ko tha ke jing ke jengi. Watla ha sibun ke jing ke jenjar ke bange kendu haying hasem ha sunong athau ha ke kam ke jam rei aplay chaiganran to ai hanga ya kata gabor bangan pla yame hakmat jong ki parapriu. Bangan trei ya kahok bat ngan bat ya kahok ai bangan budin ya ki angel ki jongme walada ki angel ki jongme ki kham kraw baningi ki briu ki don ya kabor ban yo i ya me man kapor ki la ban ruai kat seba melet bakhoj ko try Henry wat makiru habamai wan na bedeng jongki kita dem krup hakmat ke jongmi kita mane da ke jingting buram yame ai hangiru ko try Jesu ya kata ke jing surit ban penrit ya ladia khamat ke jongmi ai ru hangi bangene sembenta bha ya ke kam mission da ke bangin pen kre bha ya ladi da ke jing duai da ke jing puson ya ke ktin ke jong blai da ke jing sembenta ya ke yukaris bakhoi da ke sngi utrai bat haki we ke sngi ki balate kerkhu ya ke ying ke sem ke jongi ko trai Jesu pen klan ya ke jinget ke jongi background no yo men simbaman na ke ying ke sem ke jongi na ke jing em ke jongi iwe pe iwe en ya ro ya Jesu Christ